Dakal lama iong Pdiang sngewbha KSU Conrad sangma Prestone tinsang dasakhya lamare batla kamen remboi hapun usla henden ka khalai tarik nopra aja apuar halo ka jingsa adian ka pun usla bat ki jingsa teng ki issue ka dong ka than pun usla ba ka jat benrep khasi barok away ki issue ba khamat ka de jing pin bet bai ki dolar uput ka India bat ka Bangladesh bat Assam Meghalaya ka bala ka tajur ki pat ba khaput ka bhinyo trap ka jing dan ka jaka puli ka bakham shejrong ka jing dawa ILP bat persiasi bat ka jingsa pendik ki pat ba khaput ki sipai BSF kabana kapor ke isu kharmator ba kajing syasiat yap ki pat khasi hamukuro kabal shudab ja dangshan